Ngai ngo yo blay hagan ega step ya ga ba ublay lo daring kat bat ni hagan ega tiyo borosh tiyo bat manta hagan ega por ngi oban wan hagan ega jing ka bakentang bangin yo ban syakri yo ji sunong penem tingi pediang ngau bhai pi ki para bangek ki wan na jan ba na jangai saudong ki ya da ka kejat ki wan da ka kali bat ai ko blay ruh ka kerteng ga jong ji sunong penem tu blay kor khu ye ga ne ka por ka jing mani ka jing syakri ka jongi Yau Jisu unang penem. Tengin stang kan ekapor bangirwai ke jingwai ke balaispa nripun riu. Ke jingwai ke balaispa nripun riu. Kat no pelasisya haka jingem jonga nadu ba Jisu wan hanga. Jingsuk na beneng ngayo haka mensim jonga nadu ba Jisu wan hanga. Nadu ba Jisu wan hanga. Nadu ba Jisu wan hanga. Jingkemen ke shelai menta haka mensim jonga nadu ba Jisuwan hanga ngin yerwai ke jingwai ke balai spa nripun reu ngin yerwai de ke bajenglang badat din ke jingwai ngas ngoba ban khot I Dr. Loberwell Tam in yo ban pule ne ke tin ke jongle bat ban pen kentang ye ke ne ke jieseng haka jingwai ngin yenglang yerwai ke jingwai lai spa nripun reu Ashisha akajing im jonga nadu baji suan hanga jing sunab nengayo akamen sim jonga nadu baji suan hanga
bangin penamlang ke jing duai ngan pulai nak lain lagi benta nak ketien ke jung blai ka benta ke benengkong na ke kitabu Joshua kalnong ke bar pusa ke khot ke bakhat san ketien ke bangkum ni balada kam i day phi ban shakriyo trai to jet phi hakan ke sngi yanu pin shakri ya kita ki bagi pa jong phi ke shakri ki badan shasilang kata kawa lani ya kita ki bleki amar ki ba phi shong hakari jong ki nrai manga ba ka yeng jonga ngin shakri yau trai naka kitab Isaya kalau nang ba sau pulai khat kum kong ter nrai kum ni ong utrai ba blei ba thau ya me ko Jacob but uta ba thau dor ya me ko Israel what shaping ngala suspa ya me ngala khat ya me de ka karteng mi long ujonga haba me ya leng ba ki nganganum ngan long lembat me balong ba ki wa kin telep ya me haba me ya leng ba ka ding men ing lemne ka thai ding kanom jiria ya me namar ngalong utrai ublei jome bat kum juru naka gospel Yohanes kal nong ba khat sa khat ka menung kong bar bat ka balai kini ki bang ni wat ki khuslai naka dodo jongpi to ngej pi au blei to ngej hangaru haka yeng ukpa jonga dan bon ki pulit shongne lamda kum tang la tho api na banga salenya ban kre ka jaka api ndanga lejno bat akbang la kre api ka jaka ngan wan pat ban ngan simti api haladehi bah ka bang long manga phiru phila ban long to blen ker khu yakini ki tien ki bang pulen tien ki jongo tungi pendam ki jingdoi ablei bok pa jongi wahabneng kumni sa sin patrai ha ka step habang yo ban rung ha ka yeng ka bakantang ki jongme ngai ngo me try ya ka jindon ne dun kat jongme ha kini kita yo barch tayo haki kam ki dop ki jing tre jing ta ka ya ka yeng ki jongi mla da mla ke mla rim mla sumar pada kan ka khima kan ka step asa chi sin ngi yo ban rong pada ka yeng bakantang ki jongme ngi ai ngo me try nar ka donor ka jongi ya ki jing le phla ki jongme hoi ki ma try ya ki kam phla ki jongme ha ka jim ki jongi na ko ka ski ba hoi ka ski but hadu kan ka klem mat rumenta ngi mat ya ki ngai ngup me try mila penla yang iwei pe iwei habang yo ban rong ka yeng bakantang ka jongme kadai ka jeng ai men same ka jing nyai ka jong me try ban men kan tu yang nga ba yang ilang baro bang yo ban rong ka yeng bakantang ka jongme ban syakri ban yaro ban penamuram ka teng ka jongme long ma me try u deng do u chando ki khon ka jongme hakno ka jaka ba kidan ba kham tam try ba kidan ka de ka por ka menta ai bang IT ka do not ki jongi hame nama me ta men yo ngi kom ki brang yo ka por ka jong me try mela da mela ker mela ri mela sumar hakini ki snam ki menai kita yo ki dinyo bagi khot karpat ya me kan khema mta try dan lam kan hakani ka jing sang ka jongi kan ka stem ker khu yang i try we pe we bagi ke baro ki long om nak benta ka buram bre jong no mereka nak benta ka buram ka jong me kan ba e ngala ro ban pulin ka tin ka jong me ka ba hikai yang i ba batai yang i try bagi be sha persha jong me try hakikam ki jing ta bagi kham tam ka jing lom kan jaman sem chi ai yang i pen slet men sem jong me try ya kan ke jing sang kan ka step ker khu try ki jing ruai ki bang sar ruai ker khu try ya ka tin ba ngapulin ka tin ka jong me ker khu try ya ki jing ai ngo ki bang ya ban ai kan ka por ba kham tam try ker khu yo shakri jong me ba sa yang ka ka por try ba sa ai ya ka khu bon ka tin ka jong me pen slet yo khu try la yang senda jong utrai ai try ba ka wei ko tien ko mi kan dei kham tam yang bat yang ilang baro ngai time las ngau ya ki jing khot ka par khon ku jong me na ka step na ba yakini ai tingi boti ka katang dan bor e jong Jesus Christ amen amen Gen tang shishut ke bagi ruai pat ka jing ruai ke ba sauspa lai pulai ka jing ruai ke ba sauspa lai pulai nadu bu Jisu ananga ngadap da ka jing sok tang ka suk suda kat bu pen syam hang ni yanga ngadap da ka jing sok tang ka suk suda ngadap da ka jing kemen bau trau don bahaka donut jengau syong kat mangadang im dengan ruai shisha ngadap da ka jing sok tang ka suk suda
ngin yerwai ka jingwai ka basaus pa lai pulai Nadu puji Tuhan hana, nadab dagajing su, angka susuda, kabu bencem hangyana, nadab dagajing su, angka susuda, nadab dagajing men bautrai. Banadu shisha bangla shamyo Jesu di dap daga jingkemen bau trai udon ringkat bangi yalam yangi ai borengi bangla ban jam kum ki khon kristan ban im ka jingem ban pla yau Jesu nong pedem dan ke por ya ban wana ke jing ka bakentang ngele yo ban wai ki jing wai ki long ka kuborengi haga ne ke por tungin shakriyo trai da ki jing dwai lang ka bangin dwai ka ne ke por ngin tunang kongin aingu yo blai
Pau Jisu nang penem kon jongu ubala wan haga donut jingi bangila pediang yu haga donut ke jongi. Ai ngin duai baka jingsuk ke jong Kris kan sensyari ke jingem ke jongi. Namangi ema kini kisngi ki badap tang de ke jing kuslai ki babunja ke jingem. Pat bon ki breu ki melaban wan si ke jieseng. Namar la te la khomi ki de ke jing kuslai. La te la khomi ki de ke jing syajok jong ke jingem. Ke melaban poi si ke jing ke jong trai. Ngi wan haga jing mane man pelai duit man syakriyo. Bat man pen kraw. Bat ngin duai kan ke puang trai. Ka jing suk mami ayangi. Riya ka ai borengi. Bat ngin la sisya ban pla ka baar. Tungin duai ban ngin ai ngu yo blai kini ki por ki balalai no baro. Nado bangila mahat ikan ke lockdown ila duai. Ya kan ke jingpang corona lane COVID-19. Ka bangila mahat sisya ki balong sisya ke jing tang bat ke jing tim ha ki babon ki liang. Tungin ai ngu yo blai la dan kat. Ula sya skori ke jing duai ke jing bangila duai bor sikata. Parkan ke por tungin duai nak benda ki bapang ke besitom. Ki badang don ha pedang ki jingpang na pedang ki long pa ki bala no temen kim la syuban wan si jieseng. Ki pen pau ki ong ikwa ban wan jieseng. Teng ki keli yangi ngilek komno habang ila kwa ban wan jieseng. Tanggane go ong aingu yo blai pila syakri baro sikata. Bat dai gane ke por habang im la syuban poi sikijing mane. Bat bangin chuong bat trai aingu yo ngila syakri me baro sikata. Ngin tuai nak benta jongki. Ki don ki khon jo ki para banget ki badana pedang ke jingpang sitom ki khelong. Ikon kesiu jongi balam baroi ridon po hospital ni children hospital nang tanda pedang jongi ki para bangi ru nam dali baranjit sadap in duai nam ta jongi nang tangi duai nak menta kinu ki para bangi jongi bai kendu accident nak jing jong ki jait dan ni duai problem pen khia janaya ki kongdel nang tai ba arjun nang ta ki wai ki para bangi jongi ki bara not temen kim poisu ki jieseng yen duai but idon para bangi jongi nongra menen singi dang pon but itu idon di sistem sibet ngin sayo balik peji ngin duai nam ta kini ki para banget ki bapang ba sistem dia semua bandra ke ti na pedang jong pi don ke ji seng rangkat ba ke sistem dan ki bahaji jong pi semua bandra oh ni isi pun ki ti ngi thu au jisu ngi don ke jipang sistem ngin duai ke ke por ka ba tu ngin duai ne ke jipang covid bahkan do kandam ne ke ri ke jongi ngi yo i ke jingma kat ka ba penma sibone Tenai tungin duai ngi don play bakra, badan bor ngi dom klet ban duai, ba un pen ken ria, un pen do jat sendon pen yap train sendon yun jat kinang jingpang, ba nom la siban pen bit, ba nom la siban pen sitom, ban kta ya ke ri ba ke jai ban riu, ba ya ke emlang ka salang baro, tungin ya duai ka ni por. Atrai ji subakarabi i jon ni por, ngi aingu ye me ko ji subi je. Nado melapan jangi, nado bangila pediang ye me jisu ka donut ke jengi atrai. Melapan kelabak labak ngi don mentara de jeseng namai melapan jangi trangi duai na ke jingsuk ke mela ai jangi ko baro sya tangi mat jaka lada don pedang jangi ki bam don jingsuk ka jengem ngi don ke jeseng weng atrai ngin mat ye me jisu ko menang penem uban weng no ye ke jing jar jing kuslai haka jengem jengi baro nyaingu atrai mela jap ding pena kalbari mela kitlut ye kitab baro mela penem jangi mela suspa jangi ko trai angin mari ke nege jingsuk ke basinsya haka jingem wat angi la kendo ke jing wala ke kendo ke kinten jo jong ke jingem nge dwai ba meu Jesu men ye don ringkat bangi ngi ai ngo ye me atrai mela don ringkat bangi ke snam baro ke snam beladam bangi kendo ke lockdown ke bangi na shuban mane ban syakri me ke jinga bakentang an rai mentang le yo ban mane ban syakri me ko trai nge dwai pelai lo yangi atrai bangin mane ngen syakri me ko trai bakari bagaja benre bakapertai kan mat pat sasin ya ka jingsuk ya ka jing aka emlang ka salang ya ka jinggur khu haka trai ka ta bariki benta baro ko trai ye twai ro kan ka por ka benta ki par bange jangi ki badan pedeng ka jing pang kan sitom jongki ka bangile tho iki de ka kerteng ki kelong ki kena ki temen ki rang ba baro trai bat rangkat bat ki to kini ki par bange jangi ki bara ki ti jongki ke ka por rangkat ba ka sitom maka met ka jongki trai ngi dwai haka kerteng jemu Jesu men yo ban pen kia men yo ban pen ko janai haka kerteng ka jong Jesu no pen ban no pen kia ngi dwai amen amen kaba tungin ya dwai para bangit be mentangel stang Yerusalem ar pau ar poi
ki school ki college kim pada yaj bha ki kanaret kim pada yo light load ban ki school ki jongki tengen duai ba boleh play lat nang ni shakmat ki kanaret ki khon baken yo ban yaj light load la de pule ban light school ban stang biang ya ke jing pule ki jongki ki dan shibon ki khon sama jong ka balang ru ki balalait ban pule shabar gen duai na ka bantai jongki ba boleh daran kat bat ki gen duai ba kan ke jing pule ha kan ke snam kan yaj bet ke yaranti gen duai ba blame kor khular kat yakinong rep ru blame pa yu slap ke por ke biang bangin light na ke jingpang sitam ke ke di kan biang nang ta ka mariang kan biang bangin yu nong rep un bet sembayang ni sekmat blame kor khu yaki bat ngin duai na kam ta ki wai pat ki parabang jong ki batrai ki ta jong ki khai ki pateng jong ki bakani ke snam kan yaj ben blame yo ban kor khu bat na pedeng ki jing kor khu ke jong blai tongin klet nginom klet bat ai shaka kam ke jong blai hakan ke por ke kamram jangi banget ke long bagin duai neusnam porjisnam blem darankat un yalam un korku yaki khon ki ti baro kin yo ban lech ki school ke jing pule ke jongki ki badan keleng ha ke nong ba ha ke rin dia ke jing keleng shabar ngin duai na ke banta jongki paru blem yo ban korkuru ikan ke snam bagin mat ike jing darankat ha ke jing ko jingkhia ha ke emlang ka salang ka jing korku ke jong blai ke rep karyang ke trai ke ta baro tungin ye duai kan ke por atrai ji sebe jana ke por nge dambat nge ngo ya blai habang yo ban stang yo no snam arpoi ngila jaman ta yo no banai ba ar tai nge aingo me kom no ngila jam rangkat bat me ko ji sebe bat nang ne shakmat nge dua ya trai baka skol ki yaj bet ki garanti nang ne shakmat ki knaret kempat yo ya ke jing pule ke bari biang nge dua man play kalat kalanti man play loit no haka jing pule jong ki khon haka ni ki si bambanta haka ni ke state ke jing bat keleng garin diaru komjo nge dua ki jing pule bakin yaj bet ki garanti go try ki don ki khon ki bala lech chabar ke jing pule ke jong ki haki state ba per ki don nge dua man don kat man kar khuyaki ya ke jing pule jong ki na pastang jong ke ni ke snam bakan yaj bet garanti nge dua nam ta ke emlang ka salang man pelait na me na ke jing ki man pelait na ke jing ki ba bon jaj ke ban kta ya ka khayi ke pateng ban kta ya ka yo ka kon ban kta ya ka jing yaj bet garanti nge dua pelait loit ma me ko try nge dua bang di i ka ti ke jeme blai man weng ke ni ke chipanwet baro Terangi tuai ro kan ke por nak nong rep ki ban serep ban bet yo sembai ke jong ki kan ke snam to kor khu mame to pha yo slap abadi ke biang baka kawa kan biang ne dong sidong kan pan khoj ya ka sun nang kan pan khoj ya ka khando ko ke siap baro ko trai yen mat ya ke jing kor khu ke jemia blai pha ya ke jing kor khu ke jemia trai ha kan ke snam bar je snam ngin yo i ya ka thi ke jemia blai ba me don rengkat ko trai kam tam ya ka jing em bakan jam sim jeng bagi dalam kelet ye mi ablai gen syang bagi dia saja kemat ke jome ko trai ngela duai kum ki khon ke jome hak kerteng ke jome ji sungi duai amen amen ngai go yo blai ke ke por ye ke bagi yo pat ban sngap ye ke tin ke jong blai ngela wana ke ne ke ji seng paro ngela yo ban ye mentah ke ban mani ban syakri yo jisu taki jing ruai bo pirwai ke jing ai bagi ai syek kam ke jong blai pat ke jing duai ke bangi yo ban ya Christian ban ya sat haga de step haga de por pan ngin yo snow ya ke tin ke jong blai ba blai yo ban kar khu ya ke kubor ke ba blai no ayang ke de step lang ba shakri jong reverend er marweng pastor ki pidiang snow bhai phi shaka balang ke jong ke de por ba kum ju haga pulpit ban sam ya ke tin ke jong blai ke ba blai la bu ka donot ke jong phi kom bangela duai Ublay niyo ban karku ye kani ke por ba kani kenta kabangin sngap ye ke tin ka jong blay ublay karku Nyai ngu ublay ubala lumlang ngi kat ni ha kani ke step ha kani ke ying ka bakentang ka jong try wala krek nang la kalong ban mani yo ha ka berwai ha ka berduai bat ka basngap ro ya ka tin ka jong uhi ngai ngo yo play ba baro chisnem mchum yo shu lesine ban ngin yo ban ye shem lang kum ni ha ge ni ka snem arpui ngala yo ban ye shem ngune snem arpo
ngam kan mau ya ka bang yo ban ya seng lang kum ni le mat pi re hau ne ar puai menta bas dang jong gede snem hau bunai ba ar ngiyo ya ka ban ya shem kum ni utrai udang le isnei utrai udang peni mei ngapen pauru ke jing ai khub le it la kalong sekri jong trai pastor kenong pluk ba yalam ke jing seng ini kerang ba ki badon sedin jonga ya pi kilong kemi kilong pa baro bat ki khun somla ki be je ngai khub le pi wei ha ka karteng ka betiang tam ka jong trai jisu ni su thu ba ke ni ke de ki je seng ka bangirang don ru ha ka ta ka distancing ka bangi habanya panjingai le ni ngi hap ya ka ban ya sumar na ka banta ka jing sapriang le ni ka jing sumar ban pelaj na kata ke jinga bet jong gune corona isuai ngu para bengai be bah bedeng ko kum gata utrai ulong ringkat lemat nga bat pi kum ni kum mangilong ngidang yo kalat ban wanlang ban sekri utrai lagi don ki ba i ki jong nga ba ki jong pi ki ba kani ka snem ka bala lekno lagalong kani ka klam lagalong ki weiru jaj jingpang ki ba ki lakta hagamet jong ki utrai ulapan song thaj no na ke jing tresitom na ke jing pang ke jing od jong kene ke berthei utrai yang abade pipat udang pensa hadu kene ke step banginang yo ban plang ngidang yo ban sekri utrai namar kata tongin sekri hun tongin mane hun yo kat ba utrai udang pensa yang abade pi ha kene ke berthei ngini pai pat nga ha kene ke step na ke tin ke jong play na ke kitab ke jong jub kalau nong kaba kat kendai, ngan pule nadu kadukhat kaba ar pulai teter tin kaba ongkum ne, sngap na kabanta jongpi ki bomdon ki Bible he lene ka Old Testament kaba ongkum ne tin jongle, a banda tho menta ya ki tin jonga, a banda tho ya ki hagakot, bada ukulom nar bat kasisa la mudak ya ki hau mau siang junom henrei ngatip bau nong suspa jonga uim bat ba un yeng no ha ka ba khadu ha ka khendo bat hadin bala penjot no kumne ya ka snap jonga penban nala ka do ngan yo i ya ublei ya uba ngan yo i mangahi bat ki khmat jonga kin yo i te om uweipat ki khlai jonga ki du no hapo jonga ladap hin ong kat nungin le benya u haba ka tenrai jinglong la shem hanga to shep ting pi ya ka wajlam naba ka jingbitar ka penmi ya ka jing pensitam ka wajlam ba phin yo tip ba don ka jing bishar ngin ya duai kenrat be ngi ai ngo yame ha kene ka step ba benang sya yang abad yang ilang kumni trai ban wan haga ying ka bakantang ga jome ban duai ban ruai ban yaro kentiu nam kerteng jome bat kum jo ban ya puli ka tin ga jome kenrat ba ngai o yeme na ka bantau pailang jome kat ni kenrat be ngi don haga ne ga ying ka bakantang ga jome ngi sleng ngi trang atrai ji sebe ya ka jingker khu ba dai man sim haga bangin yaro yeme trai ji sebe daka donut baro abang iduai ngi pan ya ke jingker khu ngi pan ya kata ke jing isnei bamen don rekat bamen ya lambat bamen map batmen airu ke jing ko jing khia ya ka donut ka mesim ka met ke jongi bat kam ta matrai ji sebe ngi don hang ne ngi slieng ya ke jing kai jong ka tin ke jome bamen kren natrai ji sebe bangin san ha ka lenti ka badei ha ka mon ke jome ko pa ngayeng hang ni tang unong pen kan mau beret atrai ngalong tong breu atrai ji sebe ubah cibun ke jing duna ngadon kam ya ka sur ke jome yo men sim jome hi ablei bamen pen yo sngo yo pailang jome ha ke step bar knang un mi nang ne atrai un mi ringkat bar ke jingker khu ba dai men sim hame kan rat ngai ti ke ne ke por ha ka kerteng ke jong ji su ngadwai amen kabanta kabangala pule na kene tin ke jong blei kamlong shu ka bathmai leni kamlong shu le se na pedeng gi bobun na pedeng jongi kani ka khot ka ba phimpat yo sngo kalalong kabanta na pedeng gi bobun ka ba kani kalalong ka nongrim jong ka ji tei gi ji slok la ha gi ji seng berit le ne ha gi ji seng gi bakrau
Kalalong ru kani lesi ka banta ka ba ngipuli haga ba penkentang ye ke jing sekri utrai la hagi je seng gibret lane ke je seng gibahe lane na ka banta kitu ki bala ju pule ba ka tin ga jong bulai pila puli gane pila yaj lang ba ye gane ka banta bat kitu ki bakim ju puli lesi ke tin ga jong bulai ro haba piwan je seng pila yo sngo ya gane ka banta ka bangala puli ha gane ke step na gane ka tin ga jong bulai om tang ya gane ka banta ka kitab ka jong ju pi barakawai pila yo sngo pila ju shashkor la kalong hagi wai ka banta jong kani ka banta kani ka tin ka jong bulai ka kitab ka jong job ong kinong puli la ni kinong wat bnia ya ka tin ka jong bulai kadai ke kitab kabar rimtam hakaba kinong tho lane unong tho jongka ulah shwa banya kene ka Pentateuch lane shwa ya ka kitab Genesis Exodus kini kisan teli ki kitab ke jong Moses kalong ka kitab ka baningkong lane ka rim hakaba kinong tho lane ka tin ka jong blai ka don kata gadai ka ba kiong lani ke jiwat benia jong ginong tho na ka banta kane ka kitab badu juo long way na kita ki breu ki ba i jau blai bat ki ba shaping jau blai u bolong contemporary lani u yerengkat rata lani yerengkat por haga por ka jong u isak kata kadai ke jingong jong kinong wat bnia lani kinong puli haba puli jeliu ya kane ke tin ke jong blai ka kitab ke jong job ka kerteng job ka jingot jong ka lani ha ke tin job kane ke tin aramik ka jingot jong ka udei uta ubreu ubaut ubreu bayam ubreu bektang ngamtip la kaya day hagano gurukom hagaba kita ginong bu leni ginong jit ya gane ka kerteng kaya day bat ka jing im bat ka jing yaj lanti ka bau ne u breu u ba i jau blai u yeshem u yakendo umat kata kalong kapania day bat ka jing im leni kaya day bat ka kerteng ka jong ujopi ka kitab ka jong ujob kalong gaweru ka kitab hagabala pendon kam hagi university kaba kinong puli lani kinong penbit susu ya ka jingtip haga master degree haga tin khasi la penon kam ya kane ka kitab bakin puli lani bat penon kam haga ba ya kane ka long way na kita kinong iwat benia haga jingtip ya ka jingdei bat ka literature lani kata ka rukom tho rukom tar ka kitab ka jong ujub kane la khodro bakadei ka poetry haga ba ke jing tho jongka kidon ke jing haptara lane haga jing tho jongka kilong ke jing lungkum ka sur jong ki poetry kata gadei ka ba kinongat bini kiwat bat habangi puli ka shisha ka pen shisha ya ka bakum kata kalong haga dur jo ka poetry bat ya kane labu rumar senda ringkat bat ke kitab Sam lani ke jing ruai Sam ke jong David namar bah kinyau ya kata bakadei ka wei na ka kitab bakadei ka poetry ha ka jadei ha ka puli lani dangle ha ka thok katar jong ka jadei ka literature kata kadei ke ai ka ba ya kane ka kitab mlatho to i ya kata bani kren ya kata ka jrong nrei ke ai ka banta ka bangakwa ya ka bani slok ne ha kane ka step ne kane ka banta kalong ka khubor ka bangadon kalong ngatip unong suspa jong awim kata kane ka khubor ka bangakwa bani slok ha kane ka step ngatip ba unong suspa jong awim kata kane ka jingkren ka jong briu jong play ujub hadin balatan jo hadin ba ulamat ye ki jinge ki babun ha ka jinga lenti ki jong bat kata kalong kaba ujub Ukren kine ki contain Ukren namar ka jinga sajnia ke jungu lane hagata kaban pen scam ya lede haga jade le mutrai namar udon lainut ki paralok ki ba
ui tepen sim nrei kini ki paralok ki bawan ban pentengen kilawan ban kondem rude kilawan ban keren ben rude kilawan ro ban yo ben yo job namar bo mati kita ki jinge lagalong utau bildat lagalong utau sofar lagalong utau elefas kine laingot ki paralok ke jungu kiba lapen ketang ye ke jing jongu kini nakapor shikapor but u habban ya daya kata kom u breu ba e jo blei kom u breu ba syakrihun yo blei ba pen sobha yo blei habdeng ga bakum kata u pen kesan daga ba u ya sajnia kani ke de ki kentin kabau jopi upen pau ya kata ke jinga dai jongu batu blai ya kata ke jinga scam ke jongu how blai watlah hapdeng ke jing tenju watlah hapdeng ke jing ajanti ke babun hakaba la chakran ben ha kini ke paralok ke jongu ndai tang ha ke paralok la kalong ha ka katnga ke jongu ha ki khun ke jongu ha ki sakri chakor ke jongu la kran ben ongre ke tin ke jong blai ya ke jingim ke jongu job bat hapdeng ke bakum kata u pla ya kene ke jing shisha pat kaba wong ngatip bau nong suspa jonga uim balai ka penlong komta bau jup un kren ya kata laringi pule nak duk lanong ka beningkong kaya tu ya kata kajing ruspa lane kajing kerku ke jong blai kata kajing pla ya kajing im ke jong jup kaba ulong ubreu ubala kerku ulong ubreu bau blai udon rengkat le madu udon nyaut ki kon senrang laingot ki kon gentai udon kespa kerhai kabau blai lo kerku lagalong ki masidap ki masilur lagalong ki langbrot lagalong ki ut ki balong ki jingkerku ke bau blai ula kerku yu de ki hajar ke bau don kita kidai ki jingpla ki bayatu ya kata ka ying ka bala kerku ka jong David hai ka jong Job ngamor banong bat udon kini ki paralok ki bawi e laingot ka bangalaong na rumentan kini na kapor si kapor ha kapor ngoba kini ki don bat ha kapor ngosi ro ki wan ya ka ban penting yo nrei na ki wan ban penting ki kren pun ban ki tin ko ma pen mong ki ba pentar ya ka donot ka jong Job kata kedai ka ying ka jong Job ka ba ublei ula kerku hanrei ya kata ka ying bala kerku hagane ka lanong ka baningkong lar pipuli hagir khot ka ba hanriu ter ka yathu pat ya kata ka ba uniu Job ulanga ulamat ya kata ka jing tenju haga jingim ka jong Job ngisem habangi puli kitu khot hanriu ter hang tu kat ba Job komuk pa ka ying adin ba ki khun ke jungu boro siphongot kele snobhana gawai ka sngi segawai pat nagabanta ke jia kemen sngi kha nagabanta ke jia khwai snobha ge jongki u Job ko mukpa u don ge jingke khli banong lesi kini ki khun jonga haba kila im snobha kele le kemen kumne yo ki pen snobha yo blei wan yakaban pau hakmat jong play ban duai ban yasai ban panmap nagabanta lagi jonggi khun ban hapdeng ga bakum kata usaitan ru wan pau hakmat jong ubriu jong play Job bat de hangta Job usaya kren lembar usaitan bat haga bakum kata ublei kliru yo usaitan nong me siem na em me yo I na em yo ubriu ubajanai uparalok jonga boy pha ubreu boy im hagane ka perthai uba umdon kata ke jingduna hage jingem jongo kata ke jing kren ublei baru soitan baru jupro udon haga bakum kata but uneu soitan haba ublei kuli kum taong metip nem Job ijame ushakriya me klemdau namarba une umdon jinge udaptan ke jingkerku te ui jame upen sobha jame henrei lada mensya ban sya tenju yu tang kandiat tangkata unsa phaidin lane unsa hapno unsa kelonno unsa ino no wat ya kababu jame ublei wong persyang tang ba wat kta ya kamet jungu to tenju yu padai ha ka bakum kata la tenju ya ka jim ka jong Job dau soitan ningkong golong
usun tunjuk ya ke jing don ke jing em. Kita ki spa ke bau don, kita ki jing ri ke bau don. Tang si kelip mat long, lawan keni no de ki riu don bor, ki belek bor kita ki Libya, ki bawan ban keni tang si kelip mat. Tang wei na kita ki syakri syakor ke ba uplaj lane ulaj im, lawan ban rak kubor sya ujub. Ujub hapdeng ka bakum kata. Usngap semong kei ka balajia. Ndai tang kata lawan rak pat sa ke jia dei. Hakaba ya kini ki jingri ki jingdop ke jongu kaba soitan ulakta la ai dau ruba lawan hirtma dakal kabala thang lane dakal kabala penjot ndai tang ya kita ki syakri syakor ya kini ki jingdon jum hadu ba ya ki kun ki jong uju pro lakta lane lap penyap no da kane kala erding hagaba kala bamdu yakini hapdeng ga bakum kata ujub semla phaidin no blei nrei kai ka bawong lengkhoi no blei ngalawan lengkhoi ro ngan lek phai shalau blei utrai ubai bat utrai washim utrai ubakerku bat utrai hi ubala pediang no ya kita kijingkerku kata kadai kabau job ulai yathu lane upla hapdeng kata kajing ya kenduk ya kajing tenjuk yo soitan syumla phaidin hagaba uyale yau ne soitan hapdeng jong kata kajing tenjuk bat hapdeng ka bakum kata wat la ungat lane umat ya kita kajing do no une ubriu jong blei syumla lenno yo blei kabenta syu nda haba kini ki paralog ke jungu kila keren benya ukumta dari pule ne kene kalendong ka bakhat khandai ru ke yathu hitu ki bak dikhot ke bashap khmat long sakat no pat phintit pensitom yang awong jin si pausin pila keren ben ro yang a lane ka tu dikhot ke bisowong pila penjot yang a barok saudong ngalalek no batlarat no ya ki jingkermen jonga kum uding handrei hapedeng ka bakum kata ujub ula job peki ujub ula job naga jingkerku kawan ga jing tunjuk naga jing tunjuk uyo ya jing job hagaba kata ka jing job ka jongu kolong ka scam haga ktige jong play dakaba ujubap hakmat jong play kumbau play kurku kumbau play ula le bha deu play bo ai deu play bo shim upentingan yale de hang tabat wong tang sau play hi kabangai ngan su shania lene ngan su IT sumdon kata kaba piale persya watya kini ki briu ki ba kren benyo uru ti hadu ba kini ki laingut ki perlo ki bala kren ben ki bala nyau benyo sumla ID ki tin jong kata kajing penmong ya ki mereka kaba keren golong penkesan yaledi hakmat jong play pat kene ka benta ka bangala puli mentan pra bangai halor jong kene ka benta ka bangalong undong suspa jong awim kadai halor kata ka nong rim ka ba debet ayu jopula sngotu yegine baro ki jingkerku ka ba blay ul donkat ka ba blay ul yalam haga jingim ga jungu upla yegine ki lightly ki jingkren ki bakrau ki ba wong banda tho ya kini ki ktin ka ba blay ula pensitom lene ka ba blay ula le ka ba blay ula sya ka ba blay ula sya ban penkendo ya ka jingim ga jungu wong amla syu ya kita ba ngan tho ka wei pa ka wei ya ki kentin jong ga jing sem namar balai kata ka jing sem ga jungu ka ba ulamat kala krau pala thadu kata kata ki jingker khu umla nyau syu nrei menta kita ki jingker khu du no tang chi khlep mat ndai tang bau do no pat hapdeng ga bakum kata kinong kren ben ki wan kamon ka diang kini kiba la nyau ben yo uro kilawan ya kaban kren yo bat lada ya kita paro wong nganto hagawai na ka kitab lene hagawai ki jingtho ka bakrau amla syu ya kaban tho kawai pagawai namar bakala krau palat aban na tho wong hagakot
lesi kala krau kat kabakat kene ka sun beneng hi balada ki kinar boro lene ki kinar kiba laban sna do breu kinlong ki khulom ro ki taro wong ki laban lutno namar ba ya kata ka jing krau ga jong blei kai ka ba ulale kai ka ba ula shania ka skem hagadonu ka jungu ka kham krau kata ban ya kata ka jing ya kendo jong ga jing tenjo lane jong ga jing lane jong ga jing le ka ba ubreu jong blei ujup uyathu hangne lada wong lada kane ka sun beneng hi kan long ka kot sadaro ban tho ya kane ka jing krau ga jong blei ha ga je dai baru jup wong om nyem lene umla ya ka ban tho lut kala ban dap no kane ka sun beneng bat ladai kita kinar kin long ki khulom ki ba phlaru ki ba wong an tho kita ro kin kutno namar balai une mau siang ba bom jukut uba wong uba sa jiunom ubom sumla ino haga jingem ka jungu kata kadai ka ba uju pu phla haga jingya lenti ka jungu namar balai bau tip bau neu nong su spa jungu uim wong haga jing tenju ka ba ulamat haga jing sha nyau beng ka ba ule kendo nrei ha bau phai shau neu nong su spa wong uim batnya udon hasanda jonga bangan tho ya kata ka jing yesem ka ba ulamat daladehi umla shu namar ka jing krau ka jong blei ngan phla ya ka neung ha ki ne ki parlok jonga kine kim sngap ngaya tho ya kine ha ki ne ki ba e jonga kim sngau tho ngaya tho halaga jong ka tanga ka jonga ba ngamdai ban tim yo blei watla ka kala pha ban tim no yo blei nrei ka kam so thu ong ladangan tho ro ya kane kanom so thu ladangan tho wat haki sakri ge jonga kiba ki don ringkat bat nga hage ying jonga habanga khot ya ki wong kim ngap chu ke skor kim jubab chu yanga kim chum ai chu ye kata ka jing sakri yang ada shisha ladangan tho ye kita kini kim so thu namar nga uba mat dai tang manga uba so thu ye ke jing krau jong utau blei uba u job ulamat para bangai be jonga haga jinga lenti ke jonga ber ke jong phi ka haga ne ke snem kom ki para bangai ki ba i jo trai ki bangi pendon buram yo trai ki bangi la pdiang ru yo jisu ngilamat ya ke ne ke snem kom ke snem jong ke jing tenjo haga je dai bakan jaman sim ngilamat ya ke snem jong ke jing tenjo haga je dai ba ngin yo laj lo ya ka ban wat ya ka mon ke jong blei piju perkat nem para bangai be menta pidon haga ne ke step haga ne ke ying ke jong trai utrai pelong ya pi kum ni kumalong hato pi dei namar phila ma phi hato dei namar ba phi start ma phi hato dei namar ba phi krau ma phi ublei ubala don rekat ublei ubala ri sumar yang ngapa dia pi pra bangai be hado kene ke step ni don ha kene ke ying ga ba kentang ke jong trai ladangin pla ya kene ke jing krau ga jong blei ha ke jingim ga jong apa ga jong pi pra bangai ladangin tho ngenum don kot sada ya ke jing krau ga jong blei de shisha namar ba ublei ula long ringkat namat ngapa pi kene ke snem arpau boro ga we wat la ki jing tenjo ngilamat ki jing tenjo lese na pedeng jongi kila ban ye per we how we pat nrei komalong utrai don rekat don na preng jong phi ki para bangai kene ke snem la cha tan jo ye phi ha ke jing don kam ha kene ka met phem chum la yo cho man lej bela phem chum yo cho ban trei ha ker kom ka badei nrei ha preng ka bakum kata utrai chum pat cha ye phi ba phin pep no ban sai khau man mit le ne man step utrai chum la cha ye phi para bangai be ba un pelong ya phi ba phim yo chu ka jan kop ha ge ne ge snem phila sha ha ge jing le rain lane phila mat ya ka ba kum kata ge jing ja buram utrai udang isne wat lang isgo kata ge jing kala krau palat namar ba ka lockdown bor si snem ngilamat wat hadu menta kum ni kum mangilong ngirang mat ya kata ngine ye syam ya ka ba kum kata kene baro kadai kabau trai udon rengkat
uju buang ngatip bau nong suspa jong awim. Ya kene kabau mat ya kene kabau tip bau unong suspa jonga uim uju pupla ya kata namaru mat dalade namaru shem dalade compare banduk ya spa wong kam lele compare la kene ka do jonga la cha lebeng ha kata ka jingpang to jau kabau soitan ula trei kabau blei ula sha nrei somla len ya blei hapdeng jong kata ka jing tenju wong ngatip bau nong suspa jonga uim kata gede ke jing pla ka bau chupu pla ya la ke jong ke jesem para bangai pe kane ai kan longro ke jing pla ke jong ha ba ke jong pi ha ka ji aj lenti ha ke ne ke stem ka benta ka ba ar hang tu wong ngatip unong suspa jonga uim kalong ka pamayan, kalong ka papla, kalong ka ei ka ba, ngimla ban ngutu, daga jing perkat beriu ku jongi. Habangong ka kitab ka jong ujup ka deka kitab ka ba, rimtam, naki kitab jong ka tin ka jong blay baro ha ka ba kinong to ka jong ka. Hanrei hau neo beriu, kalapau ya kata ka jing mayan ka ba kraw, ban yo i ba unong sus ba uim, ya u Jisu. Uba unsawan hagani ka berthai, kabaan salong beriu hagani ka berthai, bat unsa sya'ru yalade halor ka dingfna nakabanta ban penim, bat ban syayap nakabanta jonga berjong pi nakabanta ka berthai hibar kawai, hau jup kalal repyo i ka bakum kata, bawang unong suspa jonga wim. Kabamut bau ne Ujisu unsawan ban siu daga dor jongo unsawan ban tiet ya kane ka perthai dalaga jongka snam ka jongo hui namar bau breu ha kane ka perthai ula lepop ubreu ha kane ka perthai ula hapno na do ubreu beningkong ka breu ka beningkong kila pensau si yo blei ka don kam yo nong suspa namar balai ya ka pop jongi lamot gate syaka dujok ya ka pop jongi ka jim jong breu ha kane ka berthai satang baun lek chadujok te ban laj na ka bakum kata uju puyo i gani ya kata ke jing shisha banong bau nong suspa jong au im don kam ya kata ka ba uni unong suspa u redeemer un wan ya ka ba un siu no ya kane ka pop bala modgate sa dujok bansay pat nang ta dakas bor jong kasnam ka jong Jisu daka bor ka jong kasnam jong uni unong suspa ublay upan pao hau juop ye kane ka jing shisha badakane ka lenti kinyo aban pai shaw try sngap ngan puli hagalanong ka basaw po aruang gomne Hagar kot ka baningkong bat ka ba arwang. Anda kum tau jubu ya thu. How try bat wong. Ngatip ba mela ban le ki baro. Bat ba omla ban kang. Ya ka no ka jimut jome. Ujub udon kata ke jingei ka ba mayan ka ba play ula panpau ho. Ba uniu nong suspa. Mdai tang ba un suspa tang hau jub marway. Henry ya kita ki banget, ya kita ki ba IT hau, une unsa suspa, ndai tang ba ulama tela di kata, ndai wong ulong bala, ushani hangta, IT yela di hagata, kata kadai kajing sus kem kajing ucup, para banget be jonga kane kalong kajing sisha, mangabat mangiru. Ngidon hagani ke step hagani ke ying ka bakantang ka jong try watla la tanjo hagani ke stem hagajim ka jong ila panprang ya ka jingai ka jong abari ka jong pi ngi klem pai din no try namar ngi tip bangilama ya une unong suspa dakaba ula seino yang abada pi nakata ka dujok ding ka ba usoitan ula tep yang abada pi hanrei uji sula syayap nakabanta jong abada jong pi halor ka ding fna menba ngilong genong pop ong tin jong play
Uji sulayap ya pli na kabanta jong abad yung pi. Men bang impat tip ay. Men bang ampat IT ala de hau try. Men ba pimpat pediang ya uji su. Ula dep yap ya pli na kabanta jong abad yung pi. Utau de nong sus pa. Baru tahu ju uji su hadu menta. Ubala sus pa yang abad yung pi. Udang yai bat skem yang abad yung pi. Udang yai kedup yang abad yung pi. Watlah pedeng jong gejing tenju. Watlah pedeng jong gejing Tongin plahala ka jong ka donut marway para bangay be jonga ba unong suspa jonga wim namar kata ngan imban snohu namar kata ngan yai ne badu namar kata une unong suspa jonga ubaim unayai pen imru yanga hado kata kesingi hakaba unsarano yanga nagane ka berthai ngan lek ban yasem badlau jong unong suspa dagaba kemen namar hapdeng ke jing tenju une ura hapdeng ke jing yale une udang batskem hapdeng ke jing ke bangi ngesem une ula pendap da ke jingker ku une ula ai ke jing job job hado ke ne ka khlimat sham la penrem yaladi hakata ke jing sharem hagene ki laingut ki perolok ki bawan ban yaslok ban kondem ya ula ne penrem ya wang ublei da ka jingai chau blei ubo im ngayai ne watlang ala du ya kaspa hanrei kata ka jing du ya kaspa kampen klat yang anau une unong suspa watlang ala du ya kini ki parolaki kebakiran benya nga hanrei kamla ban pen klat yang apat yaune unong penem kata ka de ka jing ngech skem ka jing shania skem ka jong une ubreu jong blei para bengai be jonga ka jinga wer ha kene ke step yang apa yang hilang barok lo ha ka jia lenti krisan kai ka ba phil ba yesem ha kene ke step kai ka ba phil yesem ha ke jing jong phi phila du ye ka kam phila du ka business phila du le se ka noma ka jing thang man sim le ne phila du ka jing ko jing khia kum ma du ujob ha ka jia dei ka ba phimat ha la ka jong ka do haga ni step ong kumong ujub ngatip pau nong suspa jong awim nganom septi ngan bot yo ne ngan chakri yo ne ngan yai ne tang baru ne hadu ba unrano yanga naga ne ka perthai ka wipat ka statement ka bau ong hang ne la ne ka wipat ka banta ka bau jub hang ne mdei tang bau ong ladangan tho ya kene ki jing tho ka ba ngalamat kala krau hadu kata mdei tang kata ko bong nong suspa jong au im ka bas ngotan at su gong ngan yo I mangahi yo ta ngan yo I mangahi ya une unong suspa ha kata ka sngi ka bakado daladehi ka bangan laik ban yesem daladehi ka ba ngan samat ya kata ka jing pensisya ka bau nong suspa jong awim juopu yathu ya kata da ka jing plawang ngan yo I daladehi kalong kai ka mamayan kalong kai ka bapla ka bau jup hang ne ukren ya kata ka jing mi pat ka jong jisu ka jing mi pat ka jong une unong suspa hakabata ki hajar snem ukren yakini ujisu haba wan hagene bertai la sanarfna habala sanarfna la tepyo habala tepyo hagasi ka balai ulami pat badai kene ka jingbi pat ka jong ujisu para bengai be ngilong ki kristan ki ba mane yo blai ubaim ublai jong ka jingchop ublai wakrau lomkum ta manga bat mangi la dengin mane yaw tau blai uba sumlong ke jing job saper ayu bat kitu ki banget yau tau Allah hagabala tep sumla bipat saper ayu lat bat kitu ki ba nget yau blai uba tau de kikti ubom keren ke sentur sngo ke skor ke Nrai mangabat mangi ngia per para pengibet nyamar ngimane yau play uba wan ban penem bat une uba wan ban penem uyap ya play usim bujri haga jakaba mangamangi ngin yap une uyap mo waiti dalade haga jaka jong aba jong fi bat hangta habo waiti dalade
mdai bau kut no hangta ladau kut no hangta lesi kataru kan long gejing syak job hendrai uneu mi pat ndah bau mi pat wang ngan sawan pat sa sisin ya kaba ngan simti api haladehi bat nda ngan wan ban simti api haladehi wang haka jaka bangalong manga hangta pira banlong kata kadai ke kular kapa pen skem kata kadai ke kular kapa ai na kabanta jonga berjoki ki khun ki jong play ki bangila priang yo bat hang ne ken para bangai be kabangi so skem ban ngek bat ban bot yo ji su klem atatin namar ngi mane yo play ubaim bat uneu im ulami pat un sawan pat ban siau yang abadi yau tau jupu ngan sayo I daladehi yau ta ngan saya syem markmat hapa puli kene ka benta ka penkan mau ya ka meri haga to ka step jongga jimi pat haga ba ka meri ka like wat dang step halum jing tep bat ringkat begitu ki paralog jongga nda haba kilai wat kem semlap chu yo jisu bau don hai jing tep u jisu yeng bantannya ki nrai kem semlai itu bau dai jisu kinang mut bau dai nong sumar kper ki keli yo jisu manong hangno kilabu yo kenrat jongi lane manu balawan tukno ya ukan rajungi kemet jong kan rajungi baru Jisu habakum kita ukeli ukreniki wameri piwat yo ba im hapden kibayap don show ulami pat ulami no bat hapden ka bakum kata ka meri ringkat begini ki perlo ke jongka ki ken ditret bat ha ka bakum kata ka por ong waraboni ka kedup kamut ban kem kamut ban kenrup dala ke jongka ti da ka jing so da ka jing so tiang bal ka ya sempat ka suruh kenrat ka suruh Jisu ka sawabiang ha ki skor jongka bat menta ka tip ba ka dai ka sur jong kenrat kamut ban kenrup ban kedup non yo Jisu wat kra namar ngampat lech salok pa para bangej behej kata ka pensisya ya kata ka bau jupu ngan yo I daladehi kameri kala yo I daladehi wat la kala mudban kedup uji su sya haga to por namar wang kampat dai kata ka por para bangej behej junga kane kapan sisa yang apa yang iro haga bangi bor yo Jisu compare para bangi be haga ne ka pertai nginem ki jinge nginem ki haga jingale ngilaban mat cibun kita ki jing tunjuk ki jing keren ben ki perlok haga jing long kristan ki jing keren ben ki paramarjan jong pi haba pi bor yo trai ki jing sha leben haga kam ka ba jaka ba pi trai namar pilong kristan ba sisa pi prayo Jisu haga jaka ba pi trai sha keren ben ya pi sha nyoben ya pi sha transfer benro ya pi sadu ki jaka ki ba omdai ka ban pa ya pi hangta na ka ban tau Jisu skem tanggat ni kalong unong suspa jong pi uim bat yauta pen sayo I markmat hagawai keski pen saya shem yau ni markmat daladehi hagawai kapor ndau trayun rakno ya pi na gane ka pertai ndau trayun rakno yangi na gane ka pertai para bangi be ngin sayo I yauta la tep ya ki met jong ngabar jong pi hagane ka jing tep jong gane ka pertai ndrei ha kata kesngi ngin sami pat lada yo Jisu la penmipat en penmipat yang ngabar piro ongupol para bangi be namar hau Adam uberim barok kilayap nrei hau Adam ubatmai barok ngini impat ong tin jong play hau Adam ubatmai walong Jisu Kris ngin saya mipat ban yasem yau Jisu ngin sayo I mangahi ong ujub hangne bat ki khmat jonga ngan yo I yo uwei pat daladehi usngau ya gane ujub ba unsayo I yau nong suspa ya ka jingmayan ka bakrau ka ba ujub uladep kren na ka benta ka jing mipat ka ba Jisu un samipat na ka jing tep
Ndai tang bau kren ujup la pendep ya gane. Namar balai kata galong ke jing shisha kaba uji su lami nai jing tep. Ublay jong ke jing job. But day kane para bangai be kata ka bor jong ka jing mi pat kai bor ye ki krisan haga bertai baro ka bor jong ka jing mi pat kai bor yang abare fi ban bur jau trai ha ki jing ji baro ha ki jing e baro ha ki jing kendu baro kata ken kai bor ini ngatip pau nong suspa jong awim para bangai be jong ngitip bau nong suspa jong abat jong pi uim ngin pai ya kisnem ka bangi mat ha ke jing tenju kum ka balang baro kowe nayong tang ke jing tenju basimet jong pi ndai tang ke jing tenju basimet ka bangi syem marwai la marwai kum ka balang ha ka balang ke jong play ar hajar khat khandai ngila mat ya ke jing tenju para bangai be ka ding ka bamdu ya ka ying ba kentang ke jong play ka ba mangabat mangi baro ngisgau baka barang ke jong play hak kulapati ka day ka barang kami ka yeng mane ka bangilaj pan ye sakri utrai ka bangilaj pan mane ublay ula tenju yang abade pi ula tenju ye ka barang ke jong play hapedeng ka bekum kata hatungin pai dino uji su nang pen krau la ke jong ka barang ublay nang pen krau la ke jong ki bangej para bangej be ladang imat ya ke jing tenju para bengai pe junga nginam so tho ya kata ke jinglong kristan ga basisya ngela shuim ha ke jing suk ngim don jing tenju ha ke ne ke state ke jongi para bengai pe kum ke kristan la ngis yosko ke jing kren kamon ga diang kum ke breu ki don ki kum kita ndai kita kim pat kta ya ka met kum kta yaujup Padai kini ke bau play tenjo yang ngapa dengi utenjo ia ke balang ke jong play kenang ban penskem susu ha kata ke jing dai bem manta kesnem arjar arfau omtang ke jing tenjo ne arjar khat khandai ia ke bangi du no ia ke temple arjar arfau la sya tenjo ia ke perthai barakowe klem the light ya ki breu jong ka balang ke jong play ha ke ne ke set mek la ke jong ya kata ka jing wan jong u korana lene ka ne ka klam kan sha ka ba ngi haban ri ngi hap ya ka ban pet hap deng ka bekum kata ka jing tenju ka ba ngi mat ka jing kali menta kolong na ka menta ke ne ke snem ka ipat ngin se yesem ke ipat ka bangin mat ngim tip tang ke ne ka wei kolong utrai dei wotip ka jinget ka jonga ba ka jong pi kumno galong ha ke je dei baru play ka jinget ka jonga ba jong pi kumno ka don ka je dei lem baru play para ngai pe la tenjo arajar khat khandai la tenjo arajar arfo what next kai ka ba but pat nang ne para ngai pe ngem tep ngem yoi lepa Kanggoe galong, tongin pen scam, tongin pen klan, yala ka jongga jinge, chaga jede baru play para bangai pe, to wan ke eryong, to wan ke jinge, to wan ko klam, to wan ko jing tenju, ngilong ki khun ke jong play, bala pen kre, namar ki sipai ke jong jisu, kide ki sipai jongga jinge, ki sipai ke jong jisu, kide ki sipai ki bedon ki atir jongga jinge, haka bangin bot jong jisu, jia kat bajia nginom kenran, jia kat bajia nginom paidin, jia kat bajia ngin snok haune, namar ngatip pa unong suspa junga wim unong suspa jong piro wim unong penem jungi wim para bangai pe baru tahu wim hanga berpe hado kene ke step kumne ngilong wim haga donut jungi marwai la marwai tongine duai lang utrain rap yang berpe para bangai pe bangin snok tang haune jia kerba jia ngeni ai ne tang bot ne towan ke jinge ngin snok haune unong suspa ubaya im bat unang ya im hanga berpe ngeni duai lang try be junga oh ya rap yang ia try ji sebe bangin snok tang hame ngeni ai no tang hame ablei oh ji sebe kijie le kijing tenjo ngila ban mat nrai try ji sebe ngin snok tang hame hagi jingji baro ablei jonga ya rap yang ia try kum ke bergebat telot try mangim tipru nang ne sekmat try kei ke bangin nang yesem oh kan rat be ngi tip haba me don ma me kan rat be ngin yai ne tang bat me hi ablei jonga ablei be ya rap ya ka balang hang ne hong tmai ki para bangai chi
barok traji sebe inang scam traji sebe tang hakiki gijome kan rat bha ngilai ji hagere ke kelmat ina pan gene barok kertengga jong uji sungi doai amen amen blen kru Yero yo try ngi mane yo play bem day yo play bayap Ublay ula eat kata-kata yang ai pi ula pa yo kon jongu ban jap ye pli nakabenta ki pop bakirang ke jongi nadu ki por jong job ublay la penyo iyo spang tau nong suspa bat tau nong tu suspa la ong bo long ubaim bat uni nong suspa la pensisha ke tin ke jong blay bat iyo ingi dan mentah ke jeseng namau jisu la wan sen ke perthai ura yam wala mipan baru na bom jukot syabom jukot tongin mani tongin syakri yau jisu play jungi bu hap deng gitma jo ke jingem baro ngin penwai de ke bangir wai ke jingwai ke basan spaar ke jingwai ke basan spaar lakat ma jingem ke jul ngashania scam hau trai met men sim baro ha unga aitelot haba soitan pop ki wan ban yale shlur ngan job butrai u don bat nga kamut ngan job na utrai u imbat nga ngashania skamau haba jin jar baro kiwan ngashania skam tangau hadin ne ke jirwai nga saban khot iba sambo nyauta in yoban wan shikmat ke ban kut je ke jirwai in yoban bu ke jingdwai ye ke jingaingu bat kum jo ban kerku penwai yang negara Jeseng, yang nyerwai lang dekat Bejeng, kecing ruai basan spa, adin kata, iba sambo nyuta, in yoban, pu kecing ruai, bat kerku penwai. Lakat majing im kajur, nasyanya skem hala utrai. Men meksim baro hau naik tilu haba soy tan pokiwan manyanek shlu anjo putrai udan banga Marokiwan
Jen kreman lakaswi Kat panganang yan aperte Shen ki jing jenjar kin kun Utrayon pa Habala boy kata kasih Organ syakme Ban syok juna Ban laut rai Nasya Nyans kem haun Nasya Nyans kem haun Aba jenjar Marokiwan Nasya nyans kem Tan haun Teringat wai. Ni aingo ayame atrai. Namar kajing isnei kajing kerku. Kajing dan kan jome bat ni akan ka step pengiwan man syakri ame haka yeng ka bakentang ka jome. Melakar ku ingi lembaga ketin ka jome lemau syakri jome. Ka kubor ka bakodor atrai. Ka ba aiman semingi bengen shani askam hame. Apa deng kajing ile baro. Ile yo atrai bani simenta kajing ruai kajing duai. Kaba ai se ka kam ka chong meru kerku pen kentang atrai kini kijing ken show kijing ai ki ba ngila ai se ka kam ka chong me pen kentang e ki atrai be ken long ka jing kerku ka ba krau menang pen yari ka kam ka chong me ba de kijing pen priang ya ka gospel hoi atrai nang kerku ngilang baro abangin mi nang ni kerku syakri chong meru atrai nang panan kami untuk buram ba keteng ka ba khut ka chong me Haki singi ki por ki panuan baro. Ho yang ilang baro ru atrai panuan kami yang tak borom bat ke kerteng ke bakui ke chome. Bara ke buai not pelai inang ni bat ki jingker ku ki chome try. Bat to ai ru ba ki jing ai ke badap yang ke jong try nang pani view Jesus Christ. Ki jing it ba ke jong blai ku pa ke bana bom jukut lam ba ki jing slok ba tiang pen sai bor ke pen tian ke bai bor jong mut sim bakui. Ki nela wi kin chong sa rengkat. Bat ka balang hang ni bat ngilang baro bat ki banget ki ba manedam bat ki ba sha sitom nam ta keteu try ha keleng satlak pertai man ta bat halakataru amen